ka story chapang ki argut silok ulok uit bat chania bhai ka lok jong u tang ba tip ka ka ba ka lok jong u ka le tungin ya pe chado ba kot jong ka ka story khnang ban tip ha ka we ka sngi ka kurim jong u roni kala thnum ya ulok bat kala ong ba le phi wan slem ha ying phim tip se ba man ta ka sngi ka de ka sngi kha jong phi bat ngala de pen shet kiek ban celebrate ya ka sngi kha jong phi ka Monica ka se yu kiek bala dep set ka buha ka mit bat kala ong yu roni ba un ot no yu kiek u roni haba u yo I ba ka lok kala pen kre yu kiek kat no u sngew keman bat ula ot yu kiek kini ki arngut silok ki celebrate ya ka singi kha jong u roni tang bro arngut hi bat ki dap da ka jing keman kini ki arngut silok ki le syong ya sarang kat lang la kumba arsnem bat kimpat don khun don kti tang ba ki yej bha I wei ha ka wei ka singi u roni ula kre utmu ban le tre no bat shuwa ba umot ban mi no na ying u roni ula ong ka lokum ne Monica ngan le tre no bat endala wai tre ru ngan numwan ha ying na mar arsi nga ha ban le don kam na mar ba pha na office ka Monica ka la ong to se le suk bat da sumar bhai la de u roni ula ong to wat khuslai tang shumi u roni na ying ka Monica ka shim ka phone bat kala phone ni u Vixen u dei u samla u ba ka Monica ka don jinga dei ka ba jan bha bat ka Monica kala kali u Vixen kumnu philong u Vixen ula ong nga biang hi malum mala u Vixen ro ula kali ka Monica bat ula ong ngala phone ni phi na du manin tang ba phim shim ka Monica kala ong ho ot nga yo I ka kol jong phi tang ba ngam la por ban shim ka phone na mar nga bun kam palat u Vixen ula ong phi bun kam ayu tang ban shim ka phone phim lap shu ka Monica kala ong nga bun kam na mar ka de ka sngi kha jong u roni u Vixen ula ong phi te phi la klet yanga la da don u tu u lok jong phi ha yeng ka Monica kala ong ho ot ka ta le ka de ka jing shisha u Vixen ula ong ap ya phi Monica ngandawan manga te omlong ya kran shu u Vixen u bu no ka phone kham shipang u Vixen u le hayeng masa ka Monica bat lwa tiet ya ka jing khang ka Monica ka pli ka jing khang ka Monica kala ong are u Vixen ula ong balai plating ne kumno ka Monica kala ong nga shukli ken ka Monica kala ong ale rung hayeng u Vixen u rung hayeng ka Monica ka khangno ya ka jing khang u Vixen u le tra ya ka Monica la kumba ka de ka lok jong u kudup ye ya ka klem jing le ran ka Monica ru klem da perkhat na kan mo shu ya u lok la jong ka ya mon lang ya ka jing le u Vixen klem da le ran shu ha ba ka sa hi ha ka yeng jong u lok dap ka tu ka ne por u Vixen bat ka Monica kia shong kai u Vixen u pe ya ka Monica bat ula ong balai Monica pi perkhat ayu ka Monica kala ong nga klem perkhat u Vixen ula ong waju thok ya nga itu ya pi ba phikuslai to ya thu se ya nga ka ka daw ka Monica kala ong nga snewsi na mar ka mobile jong nga kamlong shu teng ka kol hi ki briu teng ka record hi ka por banga dang ya kran phone u Vixen ula ong ya ka Monica to ap gan sa panthit no manga da ka wei ka Monica kala ong nga tip Vixen dei tang ma phi bala ban pen kemen ya nga ya sia ya lam kai no ya nga teng ngala thai ban shu shong tang ha ying man la ka sngi ka Monica ka ya thu u Vixen ba u roni don por ban ya lam kai ya nga sutre kam sa ha ying man la ka sngi ka Monica kala ong biang u roni ule kumba ula thiddu thiddam ya nga u Vixen ula ong wat khuslai se nga don manga ngan saya lam manga ya phi enda ngala lach por u Vixen ula ong ka Monica ngan letnyo ngan sa phone ya phi u roni u it bhai ka lok jong u Henry ka ka ban jia la da u roni u tip ka jinglong jong ka Monica haka por nyu ba je jan met u roni ula wan phai she yeng bat la tet ka jing khang ka Monica ka lek pri ka jing khang ka Monica ka la kandet ha ba ka yo I ba u lok ula wan phai ha yeng ka Monica ka la ong are kumnu kumcha phi ong ba phin le jing le kumnu phila da wan phai u roni ula ong nga klem ne shu ngala phone ya phi ban pen tip tang ba ka phone jang phi ka busy bat ngala thaj bha na mar nga bun kampalat ha office hadin kat tu ka ne por ka Monica bat u roni ki tang shu de bam ki le tia no klem da bun ktin
ka Monica ka laong Roni ngan tiano Roni ula ong to ngaru ngan tiano sa sipang ka Monica ka yo tia lengai Roni umpai berkat usim ka mobile jong ka lock upet kaya kidur Henry ulapan ban baka phone jong ka lock ka don ka voice record Roni usengap ya kata ka voice record bat ulayo sneulut ya ka jingnya kran iet Vixen bat ka Monica nama la deb record ha ka phone jong ka Roni kendet la kumbayu terang psen haba uyo sneu ya kata ka voice record Henry haba ula tip ya ka jing shisha umnang yo tia shu barok shimit ha ka porman step ka Monica ka aiba mi Roni ba unle traino Vixen phone ya ka Monica Henry ka klemshim ya ka phone jong Roni ule kum ubam tip sapang ya ka record ba uyo sneu na ka mobile jong ka lock ubam ya ka ja klem da pen ka no ka dak sneu enda Roni ula debam ja ula ong ya ka lock Monica menta ka sngi nga haban le sa jangai na marba pa na office bat ngam tip kat no sngi nga haban ja na ying bat enda ngalawan pai ngin sia le kai no Roni ule no sa jing tray tang shumi Roni na ying ka Monica ka callback yo Vixen ula kali balay pimshim ya ka phone pile ayu na do menne ka Monica ka laong Roni udang shumi menta na ying Vixen ula ong balay menta ka sngi ula Islam kumta ka Monica ka laong ngaru ngam tip Vixen kat ba udang ya kan phone bat ka Monica ula ong biang lano to ulok jong pi un ino no ya pi ngan yo wan sa no mangabat pi ka Monica ka laong hoot ngaru ngala ingya ban peke Vixen namar bulas ngeu yo mensiam ya ka jingong jong ka Monica ulah pelan bat ulah ong ya ka Monica ban penyap no yu Roni ka Monica kala menjur ya ka jingong jong Vixen ha kasin ka maningkong Roni udang susngap hala marway ka jingle jong ka lok ya tu yano ha ka por prabaji menmit Vixen uwan haying jong ka Monica ringkat bat ka jingbu ai ka Monica kala mayu Vixen bat kala ong balay pidik yat kat ne Vixen ula ong ngala buat na marbang iet palat ya pi menta ka sngi ngala kumdi na marbang ngala kemen palat ka Monica kala ong Vixen pila buat palat kilit no siya ying Vixen urung na karung haying utur hajan badan ka Monica kala ting bahaya Vixen ukot shikot ya ka Monica bakan wan hajan jong Henry ka Monica kam tre ban lej hajan jong Vixen ula dambhai ka Monica bat ula ong ya ka balay pim kongu ya nga wat mentaru pila satla ya nga kumne ya ka bala lelei mano batip Vixen ula show ya ka Monica bat ula dung na ka wat na kapo bat ula pet no ka Monica ka phone ya kipulit ka panjing yarap ya ki enda kipulit kila poy haying jong ka Monica kila keli mano bale ya ka neka kam ka Monica kala ong Vixen ubadong yang nga da kawat uway upulit ubala kamring ba ula ong pankit no ya ka Monica sa hospital Henry ka Monica kala yap no kipulit kilap ya ka mobile phone jong ka Monica bat ki record ba kaya kan phone bat Vixen kipulit kilit kam yu Vixen haying sa jong Vixen ula ong nga klemle ay sar kipulit kila ong yu Vixen Monica ila debya tu baday mapi kumno pi ong ba pi kamle ay kipulit kira no yu Vixen sa tanat Roni apetu na janying ba kipulit kilara yu Vixen sa tanat Roni ulit rungno haying la jong Roni ubita rekalok kabala syukor bat kabale kay ka jingiet ka basisha jong bat ula syo ya ka hadu bakan dayap no da ka ba phong ya ka mas kabala snack nang hakadur jong Vixen pat ula sya kemno hakipulit nama ula sya keno ba ula penyap ya ka Monica hakapor ba ka Monica kadang ya kan phone bat Vixen Roni wan pai biang haying bat ula yo sngolut ba ka log ba i tep men sim jong kaya pelan bat uba i jong ka Vixen ban penyap no ya Roni Day kata kadaw, Roni ula bitar bat ula penhir keput ya kalok bat Vixen. Lada piasong tenat saya like, share bat subscribe ya ka channel.